Khamtam lei ha ka por mynta ka dang don ka jingïapynbeit pud pynbeit sam, ka dang don ka jingïakren, kata ka boundary committee ka dang ïaid shakhmat. Ka jingïakren ban pynbeit noh ïa u pud u sam, ban weng noh ïa ka jingeh haba dei ka jingkjia pud. Balei ka sorkar Assam ka wan ban thung ba pud ha khyndew shyiap jong ka ri bad ka jaitbynriew? Na ka liang ka Hynñiewtrep Awakening National Movement ka la pynpaw ba kum ka seng kin ym ailad ïano ïano, la ki dei ki Syiem ne wat ka District Council hi ruh, ba kin lehkai ïa ka khyndew ka shyiap jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Na ka liang ka seng ki dawa ïa ka jingpynshai na ki myntri sorkar kiba don ha ka komiti kaba ïakren bad pynbeit pud bad ka sorkar Assam. Shuh shuh ki la pynpaw ka jingbitar ïa ka District Council da kaba kdew ba kum ka council ki dei ban ïada ïa u pud u sam jong ka Ri Khasi, hynrei ka shu shong kli kti bad sngap ban shah katba leh ka sorkar Assam. Lada ka long kumne, kam myntoi hi ban don ka District Council. Balei kane ka sorkar Assam ka wan thung ba pud ha khyndew shyiap jong ka ri bad jaitbynriew? Ka dei ban khot summon ïa u Syiem Hima Jirang. Balei, jia aïu? Katba ka komiti jong ki artylli ki sorkar ki dang pynbeit pud pynsam, dang phah sha ka MHA, uei une u pud ba wan hangne ka ri jong ngi? Balei u mapung u sam jong ka sorkar Assam u wan hangne ka khyndew ka shyiap jong ka jylla Meghalaya? Ka District Council ka dei ban khot hajir ïa u Syiem jong ka Hima Jirang. Kaei kane kaba jia hangne? Bad ka seng ka kren da ba shai, naduh ha ki sngi kiba la dep ngi la ju maham ïa ka sorkar Assam. Wat pynbitar ïa ki samla jong ka jaitbynriew, wat pynbitar ïa ki samla jong ka ri. Kaei kane? Balei ki wan buh mapung sam ha khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew? Une u mapung sam ba la thung da ka sorkar Assam lyngba ka Assam Survey hangtei hapoh Umshru, kaba hap hapoh ka Hima Jirang, kaba hap hapoh ka Jirang Constituency, hangtei ha Wah Mawtamur, Patharkhmah. Hynrei ka seng ka la ïoh jingtip mynnin mynmiet ban ka la phah ïa ki samla ka ri nangthei napoh Patharkhmah ban leit jynrat noh, namar da lei lei ka seng HAM kam shah ïano ïano ki bar jylla kiban wan ban capture, kiban ban kurup ïa u pud u sam jong ka jaitbynriew, ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jylla Meghalaya. Khamtam lei ha ka por mynta ka dang don ka jingïapynbeit pud pynbeit sam, ka dang don ka jingïakren, kata ka boundary committee ka dang ïaid shakhmat. Ka jingïakren ban pynbeit noh ïa u pud u sam, ban weng noh ïa ka jingeh haba dei ka jingkjia pud. Balei ka sorkar Assam ka wan ban thung ba pud ha khyndew ka shyiap jong ka ri bad ka jaitbynriew? Ka sorkar Meghalaya ka dei ban jubab sha ka jaitbynriew, ka dei ban jubab kloi sha ka, khamtam sha ki samla ka ri. Lymda kumta ka seng HAM ka long ba la khreh hano hano ka por na ka bynta ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Ka District Council, ki CEM, ki EM elaka ki dei ban khot summon ïa u Syiem ka Hima Jirang. Jia aïu, balei u ailad ïa ka sorkar Assam ba ka wan capture, ba wan kurup ïa ka khyndew ka shyiap, ïa u pud u sam jong ka ri bad ka jaitbynriew? Ka seng HAM kan ym ailad satia, la dei ki Syiem, la dei ki sorkar, la dei ki District Council, ba kin shu ïalehkai ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka pateng, ka pakit bad ïa u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Namar nga ju kren barabor sha ka jaitbynriew ba ka khyndew ka shyiap ka dei ka ri. Lada ngi duh noh ka khyndew ka shyiap, ka mut ngi la duh ïa ka ri. Hynrei kum kine kiei kiei ki wan jia sha ka jaitbynriew, ki samla ka ri kin ym ailad da lei lei ruh. Long kaba long, jia kaba jia, ngin jynrat naphang ïa ki mawpud mawsam jong ka sorkar Assam lada ka wan thung biang sha ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Kane ka jingjynrat jong ka seng HAM ïa ki mawpud ka pyni ba ka HAM, ba ka jaitbynriew, ba ki samla ka ri ki don ka bor ban jynrat ïa ki mawpud biang jong ka sorkar Assam, ban jynrat ïa ki mawpud mawsam ba ka sorkar Assam ka khreh ban kurup ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ki jaka puta, ïa ka khyndew jong ka ri bad ka jaitbynriew.